Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ki pulit kiba la pynlong ka jingwad ban lap dien ïa u Bah Richard Singh Kharmuti, uba la jah rngai na Ïewduh ha ka 11 tarik mynta u bnai, ki la lap ïa ka met jong u na nala ha Butcher Road, Shillong ha ka sngi Ba Ar. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Bah S Nongtnger, u la ïathuh ba ha ka 12 tarik mynta u bnai, ha ka por 2 baje nohphai sngi, ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor ha Cantonment Beat House na u Bah Teibor Lang Kharmuti, 38 snem, ba u hynmen jong u, u Bah Richard Singh Kharmuti, uba sah ha Mawdiangdiang, Shillong, u la jah naduh ka 11 tarik mynta u bnai ha ka por 5 baje janmiet bad la ïohi khatduh ïa u ha ka jaka ïeng bus Tynring ha Ïewduh. Mar mar la pynlong ka jingwad ïa u briew ba la jah hapoh u pud u sam jong ka Cantonment Beat House bad ha ki jaka kiba marjan, hynrei ym shym la lap dien satia. Ki pulit ka Police Control Room ki la phah ïa kane ka jingtip sha baroh ki OC bad IC jong ka district bad ha ka jylla Meghalaya baroh kawei bad sha ki jylla ka ri India ryngkat bad ka dur jong u briew uba jah ha kane kajuh ka sngi. Ha ka 14 tarik mynta u bnai, ha ka por kumba 8:40 mynmiet, ki pulit ka Cantonment Beat House ki la ïoh jingtip na Shillong Sadar Police Station ha ka por kumba 5:45 baje janmiet, la lap ïa kawei ka met ïap na nala ha Butcher Road, Shillong. Mar mar la pynkit ïa ka met sha Civil Hospital Shillong ban pynithuh bad ban leh ïa ka postmortem examination. Ha kane kajuh ka janmiet, ki bahaïing hasem ki la pynshisha ïa ka met ba u dei u Bah Richard Singh Kharmuti. Ha ka 15 tarik mynta u bnai la tohkit bad leh postmortem ïa ka met ïap ha Shillong Civil Hospital, Shillong. Ka postmortem examination ka pynpaw ba kam don kano kano ka dak mong shabar ka met bad shapoh jong ka met. Kam shym don ruh ka jingshah khlong ka khmat katkum ba la pynmih ha katto katne ki lad pathai khubor, la ïathuh u SP. La lap ba u Bah Richard u don ïa ka jingpang ha u klong snam bad ïa ki nuksa la phah sha ka FSL ban pynlong ka jingtohkit. La register case ïa kane ka jingjia ha Shillong Sadar Police Station bad ka jingtohkit kaba bniah ban lap shuh shuh ïa ka jingshisha ka dang ïaid shakhmat, la ïathuh da u SP.